Hakapor no paisngi jong nyau tarik kala lengkot araja arpusan kelas sapriang hakirin san social media ka wei video ka bapen I ya wei bar Jylla ubabat ya ka kepo ba place nam ka bala ishir kai hadu kata. Hadin ke jingwat jing tep la syam bakatan rai jong ketiga video kedai ka bala ring hayau tura ka bala Jia hakapor menstep la yo jing tep bau tiu bar Jylla ubala tep kerteng kum jaha udin ula Shah Dung halau jong Pyrsa ubala tep kerteng kum mineral Islam. Laong bakal don shwa ke Ïa-Nia ke bejur hapreng kita ki arngot ki badai ru ki biar dia Kwai ha MTC bus stand hatura hakapor kat westeng AA. Nak kata ke Ïa-Nia kala mi ke jepen ibor hakabau mineral ula Dung yau jaha tak wat Tukri wat pet krat nak kata ke jaka. Yau jaha lepen ke chatura civil hospital banyo jing sumar kat bayau mineral hadu bapelat ya kadika kubor 4 yo jing tep laki pulet kila kem ne em ya u. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.